Komisi Bentaban pentingna bakabam bagi bagi bam ke menong kebesingan nakaliang ka Commissionerate of Food Safety haga aku atrik naitung arajar arpusan kala betenge kejeng kendra gidukan higitan hajing kieng no temai. Haga ni kejeng kendra ka bela penlong haga ni kesni ka Commissionerate of Food Safety kala kang ya saut li gidukan ki bambot ya ki kendon jong kejeng lek kuat bat ki bam non license. Bat ka Commissionerate kala kurup ru ikimar bam balokot tarik bandia bat berat gijeng bam basyat dagu peniang ka besniu. Habakaran ni kilat patai kubor ikong DB Mukim i Deputy Commissioner ka Commissionerate ilong bakidon ni gidukan kiblatip gi kendon an. Hendrai kilat bomsudnyo wa kijing maham kumta katenat ka ban khang ya kum kini gidukan. Bat katenat hila da kalap ya kajuk gidukan baga beteng ya ka jingbam lek khot dan ya ka jingbam buat gi kendon. Katenat kaju ai kijing maham bat hadian kini pat kala ban blacklist no ya kum kini gidukan. Bat sisien baladon haka top blacklist kidum yo asuk ban tray kani kajuk kakam. Ikong Mukim miliatho bahag jeng jurep ketenat hi julap babun kidukan kidai ki bahak mankhang namar kibo kejeng mai kinong bam bala julap banakhamat ka khoj bha hendai ha bapet ha ki jakasyat kalong ka isan met haru kata-kata liatho ro bahag kejeng penlong ketenat banjurep dang hai ni kindiat sngi kilaran hadu khandai tri kidukan ke belasha khang ha kaleng ka sor shilong namar bagini kidukan kilepen khen ki kendon ki babo jeng mapat ya kipat ba. क्वांटिटी आपका ना वो जो बराबर यहीं पे आप फ्राई होल दे वो इसीलिए वो जो कंपाउंड है ना आपके वो नहीं सिर्फ एक बार आपका अगर वो समोसा फ्राई करेंगे ना क्योंकि जो दुकान है आपका कमर्शियल है आपका तो अगर फ्राई करेंगे सिर्फ एक बार फ्राई करेंगे ठीक है नंबर की mentang si ngawan na kani ka Millennium restaurant kani ni kani ka bangalawan la kanusin mencuang ala ai ki warning arsian ki mentang ka sni ngawan biang ngalap ya keju khat pratari kini ki officer jonga ki dangwan nang ni ban check te kini ru ki lawan ban check ki lalap ya ka bom day di baru ki tip day bam tip dia nak kata daw ka penong yang badyangi bangin haban sim action nak liang jong ka department namar ba ka jing ima hangi ka long ka bala palat namar ka bu i jing e ikit pa nong bam nong di pate ya kini kila ngawi pi kidon ngin habya ka kum ka protocol jong ka an kat bakasya tinang ta pade ngimong bangin khang sundon lani bangin pendu license ki ndri ngongi pi kani ka di ka warning ka bangila I think e bahadian jong kani ladang idang lap biang de sashi sien ngin dang lap hadian bangila khang menta lada kidang penkin biaya ka an next time ngin blacklist ki sisien bangila blacklist kata kamut kim yo asu ban tri kani ka juk ka kamlang nuang ki sari india kani ngin num dan kuna mangi kani ka song bai ha ka ko kamla kut tang balak khang kini kandang ya shu sakiwi ki kendon hang ni kanjing khang menta ka long ban prevent ya ka ka ba ma ka ba la ban ka ba mi na kani ka kitchen jongki tien rei ngin dang ya chakmat ha ka be de bat ka bat ngi khang ndi bangi kwa ban khang mo bangi kwa ban show off ka ngi khang namar bele namar ka jingbit jingbiang ongi pi ka health jong ki pai ba nong bam nong di bakin light na ki jingma ka bakra ngalawan rai pi example meneng on ki set yo uni u singgara ki set yo tu ye kitu ki jingba ma ka umpenyang ka baladu kani ka wan rai ka jing e ka bakra wi ko kot ka kya ob pi ki nong bam ki bom tip ni ka hoi kakta ni jule haman bangilet bangi yu iya ka jing bakla kamu ngi ongi ki akbe dei bat ka ki ngilap sibon ba ki broken wires electricity wires naman nakata ka down ni kren ya ka safety ndi tang ka safety jong ka bam kadi ka safety jong kini gi ju ki bateri hang niru ka safety jong ki pai ba yo kum bakla kum ta kalaban mensaw kalaban warai ka jing e tina kata ka down ni haban kren ban pe gitu Ini baki beliau no. Kidon hot kibala pen kenya ka kidon kibangi la fine hating la hi ban shem ban ong bating ting ki underestimate mo ki kim lesi ki bon pisa kim ken bangi haban I fine wood ki se ka fine ni tikani ka di ka jingkar pat ni na kaliang jong ka department kalong ba ngim semua tenat ban khang ngim so tenat
Nri pat ngi haban sim ya kini kasin jam ban penlong ya kabam kedi kabalong sif na kabantaki pat nong bam nong di. Ngim skol tenat ban fine. Nri la penlong yengi bangin haban sim ya kataru ka steps. Namar bangi kwa eki bakin le eki da kabasong dak tipriu. Ti ban pen mau yeki ba ndi tangka kamay pisa. Don kamru ya kakwat kakya ban perkhatlem na bantaki nong bam.